Ya roi try bangai khublei fi wei pui baro akateng ke jong Jisu. Sa sien ne ke por menta kwa ban pen kan mau fi na khtien ke jong blei. Kai ba khtien ke jong blei. Kala dap pendap ya ke ke bakla tho ba kadang don shu sa kita ki wei de. Ya ke ba onang pendap. Khtien je blei ke pen kan mau ngi ya ke pas. Bat ka pen kan mau ngi ru ya ke ta ka future. Bat de hing tang kwa ban ong ni fi. Khtien je blei ke long ka ba shisha. But ngày qua bên cần mau biếng phi cái bala đẹp, cái tiền cái trong blay, vậy cái ta cái long, ya cái bầu blay là lệ cái ri Egypt, mình bảo paru là bên cái donut cái trong, mình bảo paru xem là shashkor cái tiền cái trong blay, mình bảo paru là nhiều bên cái tiền cái trong shakri trong blay Moses bảo Aaron, cái là ja cái Jingpynpaw cái ri, vậy cái ta cái long, cái bên ninh công là đẹp yak keren menen, vậy cái ta cái long bầu blay open class nam ya kita kiwa kita kipukri, but mental cái sungi. Ngini pe sa kata ke Jingpynpaw ka baar ke jong blay komno bo blay la pha kita ki Jakoid hagari ka baningkong ka klem kta ya ka kot ka khia ke jong ki ka klem kta physically ne ka balong marmet yaki ka baaru kam simlawan ban kta marmet yaki na maru pha tang dagi Jakoid sumudur ma phi porbam jingbam ka wan ka Jakoid mri tang ka wei dagi bon pithia akan nap ru pithia gimi ki Jakoid nang ta phi shong ha ka kali gimi Jakoid kat siba phi lai kat sebab PP1, kat sebab PP don ki Jakoid ki don pin sngau kumno. Ban kata kala ja haga daga por. Ka jong ki Egypt haga bau blay la pha ke Jakoid haga daga ri. Ki da wit shisha. Kum makalong man hakani hapo Australia ki mi ki knai hadu bam tip show. Hadu ki da pen snail wat i kita ki jingbam ya ka ba ki ta ki nongrap ki la pen kre ya kita ki kau ke jong ki ya kita ki khau ke jong ki but ya kata ke stok ke jongki kumno bagi knai ki wan man pen snail but hakapor ke jong paru kala jagum ta bagi Jakoid ki lami hadu ba lasma Jakoid ka yeng ke sem ke snong ke tau lasma Jakoid but kani hi kala pen ya ke donut ke jong paru ula penjam ya ke donut jong ong to beno ikini ki Jakoid hoi hagui ka bentaru ong kini ki nong le bertong jongar ki la ben le ya kata ba tin chu blai ko ong kumnel rangi puli Eksodos kan long bepra de kat in kong ter tin chu blai ko ong teu trau la kren how Moses to let jou paru ba to ong ru kumni ong try to polite no ki ba jonga te kin yo shikri anga tel da mem tre ben polite no ki khmi ngan sho ya ki phang jong me baro da ki Jakoid ba kata ke wa kin boy de ki Jakoid kiban sakiu ki nirung sapo ki ying jong me si kamra thia jong me ba halor ki jing thia jong me ba hapo ki ying ki shakri ki jong me ba hapo ki breu jong me de ba shaki jaka shet kpu jong me shaki jaka kpu em jong me ru kita ki Jakoid ki nirung si halor jong me ba halor te ki breu jong me ba halor te ki shakri jong me ba utrai la kren ha Moses ba ong hau Aaron tu kner lagi ti ba ding do halor kita ki wa ba halor te ki wa do ba halor kita ki pung de batu pen mi no ye kita ki Jakoid hagri Egypt wa aran ula kner ki halor kita ki ki Egypt ki Jakoid ke le mi bagi le tulup ye kari kita ki no le bertong ru ki le kumju da kita ki jingle mentor jong ki bagi le pen mi ru ki Jakoid halor kari Egypt kita ki no le bertong ru ki ong da pi la ben le ni ngi ru ngi la ki mot ki underestimate ya ka bor ke jong blai ki sngo kraw ha ka ta ka jingle bertong ke jong ki ya ka bala ai bor ki do ki blai ki jong ki ni da ki soi ki jong ki snow ba kila banya marengkat nene banya tho banya long marengkat ba ublai ong pikwa ban long marengkat ban ngato ini pe badeng ta kilai mi kita ki Jakoid na kita ki wa ba ki darong silu jaka shet kpu sing ki ying shet ja ga jong paro si ying shet ja jong ki breu baro ba ga jaka kamera thia hai baro kan ba ki kilai da ki Jakoid sudah tanggawe kadau ka long namar ba ulan yo ben yo blai unyo ben ya khtien ke jong blai shimla pen ka ngo ya khtien ke jong shakri jong blai Moses bo Aaron habaki ki ya tho ya kata ka bo blai unle na mar ka jingbam ka ngo ke jong o ka perthai ka ban sawan ru na mar ka jingbam ka ngo ke jong ka u blai ru unthe ya ki Jakoid hakari hakani ka perthai ka babel ki tho na kitab Jingpynpaw khat riu ka de khot ka ba khat ar kan sa ja kum ta kum ba u Aaron ula ya tho como Moses ulai tho o paro bakan ja kum ta kada ja shisha balagani ke sngi ke kwa ban ya tho ya phi ru baga tin ka jong belai kala dap ya tho lo pa bakan sa ja kum ta la da phim ko ngo kan sa ja shisha kum ta bat kan long ru ye kita ki bam ko ngo ka tin jong belai ke tho bagata ka dei kita ki pliang ki Jingpynpaw ke jong belai ngini puli ke khot ke bakhat ar ta ter ka ong
Bau tahu henriu ulah the no ika pliang ju halor kita ka wa bakrau ka Euphrates. Tegi baro kelar ngat no bat on yo khre ya ka lenti ba ya ki sim ki banami. Mangali tegi lai tili ki Mynsiem bam khot kum ki Jakoid ki bilai mi na ka shintur tau I jakor. Ban ka shintur tau marat klau. Bat na ka shintur unong itu ulpa lamler. Namar kilong kita ki Mynsiem ksut ki bilale ya kita ki dakla. Iki bilai mi no isya kita ki sim jong kita ka ri perthai baro ka wei. Bakin yelom lang ya ki isya kita ka thma jong kita ka sngi ka bakrau bilai ubadon bor baro. Hakmi ngawan ko muto suk uta ubasharai barbarino ila ka Jakob yo baun ya lengkhut bad bakin yo I ka jingle ran ju tikin yelom lang yaki shakata ka jakai ka blakhot ha ka Hebrew ka Armageddon kini ki Jakoid kini ki Mynsiem ksut bakin mi kini ki Mynsiem ksut ha ki ying ki sem ki Shillong ki tau kin mi na ubreu bakin mi wat ha kita ka jakashat ni kata ka jakatia hangno baon pen mi no ini ki Mynsiem ksut ba kita ki breu ki badan ha kata ka por kinda jinjar kinda yo snow kinda smaru ya ka jingdon ka jong ksut ka babel ke thu an pen mi no ita ki ksut ken badon ya lam no ya kita ki sim jogeri shakata ka jakai ka bau bleu pen kre na ka kata ka thma Armageddon ya ka wan pen jat no senen ya ki hang takan makwa banong ifi utrai upen kre ya ka thma kumba upen kre ya ka thma na ka banta banya yang persya ya kini ki Egypt ki bele persya ki Israel kum taru kandon ka thma ka bau blai unya le ba kita ki bele persya batu padeng ta ka thma ka ba kraw kan long hang ta mdeshu ki breu para breu ni ki sim para sim ni ki ri ki hima ki nyele ya ki hima henre hang ni ki breu ki nyele asnan ya blai uta uksut ubadan hak ki breu ki nyele bat ublai hakata ka thma Armageddon tadeng ta kini ki Mynsiem Jakoid kini ki evil spirit kini ki Mynsiem ki ba jaklia kin mi hakata ka sngi mga kwa banong ifi ngilas dang yu kita ki Mynsiem jaklia na do mentaro pagini kadai tang ki introduction kadai tang kata ka jing sedang jong kita ki jing jaklia pin sei I shu ki Mynsiem jing ban ben kita ki Mynsiem jing le persya ini ki Mynsiem ki bamdan jing kain shu ki Mynsiem ki bamdan kata ka jing kain snap ya ka Mynsiem ko rod bamdan jing isnai kata ka por pin sei yu kan ya kata mga kwa banong ifi pen kre ya kata ka por pen kre ita ka sngi namar kumba kala ja haga por ka jong u Aaron u Moses ki Egypt ngi iru kan saja hagini ki sngi ki bansawan tadeng ta pen kre no lada pidang don hagane ka perthai am kan than ya pi namar pihap ban ya le thmalang pihap ban ya snok ti lang bamdan mano bala ban ang ka sur ban kran persya ya ki maruta bale kum taun sa sya peniap no ta pi kwa ban lat na kata kan mau pihap ban don ha Goshen nga kran ya kata sa sisen ka Goshen ka dai ka bau bleun sa rong no ita ki bangai ke jong ken don ha kata ka jaka ke jong ka Jingpynpaw kin don ha kata ka jaka ken jong ka Jingpynpaw jong ka Jingslay jong ka Jingkarku ban nga kwa ban fi ka don kata ka Goshen ka blakan jabeneng ya ka bamdan jingyam dan jingyap shu dan jingsosi dan jingslay shu utrai unbu ya pi hangta kumba ulabo ulari kerpang ya ki Israel hagari Goshen unri ya piru agada gesngi jong ka jingjanjar katin ke jong blai ka ong ka tala fit pulero ki Jingpynpaw ka nong balai khat shpo ka ong namar philari kendong ya katin ke jing sha jonga tingum tangar unri kendong ya fi hagada gesngi ken jong ka jingjanjar bo on pen kordet len pen janjar ka berthai bro ka wai kwa banong fi la da pi don haga katin ke jong blai nol philari kendong ya ta katin ke jing sha ka jong blai philari kendong ya ka katin ke jong blai kum tau blai unri kendong ya fi hagada ka por jong ka jingjanjar ka bansawan ka berthai tadeng tang aingu yo blai baudang ai pi ya gane ka por ya ka bafin pen kre ya ka bafin ngai ya ka bafin pediang ya gane ka gospel ya ka bafin yo ya ka jingka ya ka jing da nau blai ya ka bafin ri ya gane ka ktien ya ka bafin ngai ya gane ka ktien bafin lat na kita ki Mynsiem ksut ki bansawan ha kita ki sngi ki jing sanchar ka jong brat klau kiri ki por ki be kiri ki por ki be jinjar kiri ki por ki bafim la ban lat ki Jakoid kat shabale ki Jakoid kin dan kamut ki Mynsiem ksut kin dan bi ha ki jaka hangno pi dan kani ka Mynsiem joko jing jaklia kan wan kani ka Mynsiem joko jing sma utung kan wan kat seba pi let pi kwa ban pen kan ria ro pi kwa ban be ro kan nomla ban kan ria na pi tadai tang kwa ban ong ifi shwa ba kan wan kata ka pliang ke jing bitar ke jong blai baun the no kani ka perthai pediang no utrai ba finyo ka Goshen ke jong blai tran kerku ifi ini dua kani ka sngi ke bamanta dan shibon na preng jong fi ki ba iet utrai
tu nang i yu trai pat haba pimpat i uruk pi nget hau bas ai ngo yu trai ta kata nget hau namar kan ka ktien ka dei kata ken ka ba pen shisha kita ki ai baro utrai i ja pi bat ulang khat ya fi kan ka sngi dan pedeng jong fi benang arta tien ki benang nyoben ya kan ka gospel kumbala nyoben upharo umat i ka jing wat nyoben ya kan ka ktien ka jing shisha yo ba pin mat ya la di ka jing utrai udang khat i ja pi udang ai ka chan udang ai ka lat ya pi ya ka ba pin wan sha u kan pedeng ta utrai i ja fi pedeng ya kan ka ktien ba pin yo ya ka jing ka ya ka jing somar pin yo ya ka jing rong no ya ka ta kan ka jing yada ya ke Jingpynpaw na utrai nang duai nam ta jong fi kan ka por ka bamanta pen kre no wanom ya menlan than ba kan ka perthai wanom sngo ba piaran kat bor ba do blai kum ba kini kinong le bertong gi sngo ba ki long maran kat ba do blai henre halas ki haban serandar namaru blai usa hi blai ubreu sa hi ubreu mla ba ni nu jor ka bor ka jong blai ba ka bor ka jong ubreu mla ba ni nu jor ya ka bor jong tong nong thao ba ya ta ka jing thao tadeng ta utrai i ja fi kan ka sngi pipang shitam ka Mynsiem ka jong fi utrai pen khia pipang ha ka do ru utrai pen khia fi kan ka sngi wat pen kre iladi namar kan ka jingpang ka ba kraw kan sawan tadeng ta ka tali ka ba than gini ki sngi ka bangi em ngong i fi ka dei tang ki jing sedang jong ka jing jenjar wat mut ba ka perthai ka ban sawan kan suk kan bat kan kham kan khim bat kan jenjar tadeng ta pen kre namar utrai la janwan ban rong no itu ki banget ngin ya duai hang ni ka sngi ka bamanta try kini ki khon jome ko try kini ki ba kodor khmat jome ablai lada don ka Mynsiem pharu haki ni ka Mynsiem Egypt ka Mynsiem nyo ben nyo blai ka ktien ka jong barok ka tagan kan ria no namar try man ba ko ka Mynsiem kan jat no re ba barok kin wan sha ka jingkala ka bamut try nga duai nam tani ki khon ki jome try lalu syaitan ute khom pan mala ki khmat ai ki khmat kin khia no ki khmat ka jam Mynsiem kan khia ka donot ka ba kan jam no ha kan ka sngi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ unang penem bang ada nget te try me pen ki me kta ki beken da yo khia te try kta ki da ka jing it ka jome kta ki ko try da ka bor ka jome pen kan do ki do Mynsiem spang ka hok ka pop ka jing bi shar ka jome ko try ka ban sawan ngada duai ga da ka khu ko try ni ki khon ka jome try me pen khia ka do ka Mynsiem ki baro kin long ki ba lai lot na ka jing te ka jing khom ka jong baman kinom long go try kita ki mrau ki jong soitan re ki ba light lui ki jong me try dwai nga ka khoi ki way bakin long ki breu ki ba start ki ba kloi ba ki ba ka ngo ya ka ktien ka jong me try bakin long ki breu ki ba la kre na ka banta ka buram ka jong ngi ai ngo e me ko pa ki ka por ka ba kodor ha ka tengu Jesus no pnem amen try ka khoi fi unang ai bor fi ngai pila pediang ni ka ktien ka jong blai pide ki breu ki ba start number fi pediang try ka khoi fi blai shibo nang ya da ka bor ka jong blai fi la kla ka mot fi la pedang Jesus Christ onom lai pai pat sekalan kor jong ka jing long mara ma phin le pop biang po ai fin em ka jing em ka ba khoi da ka bor ka jong blai dwai man la ka sngi pan bor na Jesus man la ka sngi knang ba fin yo e ka bor men ong em yo shaitan ba nong o e ka tien ka jong blai ba fin em ka jing em ka pen su bha e yu ta ba la khat ye fi kan ku blai shibo ngin sekin do pat la shai ka sngi amen